Khublei phi baroh, nga ngeit skhem phi ïa don ha ka met kaba shait kaba khlaiñ. Te nga mut ban shu ïathuh ïa phi ba kan sa don ka Suzuki Riding Fest kaban sa pynlong hangtei ha SRGT parking hapoh Polo. Bad kumjuh ruh kin sa don ki offer price kiba pher bapher ha kaba ïadei bad ki arshaka. Bad kumjuh ruh kin sa don ka reel competition ha kaba phi lah ban highlight ïa ki program kiba pher bapher ha kaba ïadei bad katei ka sngi. Bad ka song pisa ka long 10,000 tyngka. Kin sa don ruh ki entertainments kiba pher bapher bad kumjuh ki artist kum ki Snow White. Te ma ngi na ka liang ka jong ngi bad ka team ka jong ngi ngin sa don ryngkat ha katei ka sngi ban ïa pynsngewtynnat lang. Te sha phi kiba la ju support ïa ngi na ka por sha ka por, ngeit skhem ba ngin ïakynduh ha katei ka sngi. Bad ka bai entry ka long ka free entry ïa baroh khoit. Te ngeit skhem ba phin ïa wan ban ïa kyrshan lang ïa ngi ha katei ka sngi. Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad phi. Khublei shibun eh. Bun sien i ju chna reels, chna video, i duh ka bynta ki likes, ki views don hi. Hynrei ha kane ka 1 tarik u Feb 2025, ka Suzuki Riding Fest da pynman ko ïa ka reels competition haitai ha SRGT Polo parking lot haitu. Ynto da u ite da u em leh ki bike stand, da u em ki Avenis mileage test, da u em ki Avenis test track, da u em ki Gixxer Gymkhana, da u em leh ka performance kaba bang kaba thiang na u Wanbaha. Wei na ki legend ki ïoh i te toh ki Snow White. Wei da u em ka random lucky draw na bynta ïong nga ïong phi, ïa u jop haitai ki prize kiwa im putip i mo hi u e ki. Da u em leh ka cosplay competition kaba pynkyit ïa nga ïa phi wei ïa kita ki nongleh ki leh. Da u em ka cash prize. Da u em leh ki stall ki u pher u pher, naduh ki game and sport, naduh ki tattoo artist, naduh ki face painting, ki jingbam ki u pher u pher. Da u em leh ki evaluation ïa ki old scooter ïong phi, u tip phi ïa ki rates ki ïa ki ïong phi. Ynto da u ite tang bun shuh phi wan ha kata ka sngi sakhi da ki khmat ki ïong phi. Neibhah ka entry toh free. Ïa wan wan haitai ïa test wan lada ïoh bang phi. Wei kynmaw lada kwah phi thied bike, thied scooty na kata na Suzuki, kynmaw wan wan ha katai ka sngi ha ka 1 tarik u Feb. Neibhah da u em ka special offer ïa kiwa book on spot. Da u em leh ki team Chiyung wa ki team ïong u Biria Shillong ha kata ka sngi. For more information i da u buh ïa kane poster, phi phone wan ha ki. Khublei shibun, che jar ngo skrem re. Love you all. Na ka por sha ka por haba ngi upload ïa ki video lane ki dur, phi ju ong ba phi ju comment ba ngim ju khot ngim ju wer ïa phi. Ha kane ka por kaba mynta na ka kynhun ka jong ngi, ngi khot ngi wer ïa phi sha ka Suzuki Riding Fest kaban long hapoh SRGT Parking Polo kaba la pynlong da ka JN Suzuki. Bad ha katei ka sngi phin ïoh shibun bah ki offer ha kaba ïadei bad ki arshaka. Kan don ruh ka reels competition ha kaba phi hap ban highlight ïa ka event ha katei ka sngi. Bad ba jop kin ïoh ruh ka cash prize haduh 10,000 tyngka. Kan don ruh ka live performance ha kaba ka kynhun Snow White bad u Wanbha kin sa rwai ha katei ka sngi. Kumta kata, guess what? Free. Yes. Ka bai rung pyndonkam ban siew ka long free ïa baroh khoit. Kata ka daw wan ban ïadon lang bad ngi. Kumjuh ruh lada ngam bakla ka kynhun Chiyung kan don lang ha katei ka sngi. But yes, sa ïa wan ïadon lang bad ki. Hello friends, this is Snow White Shillong and we'll be performing at the Suzuki Riding Fest at SRGT parking lot, Polo Grounds, Shillong on the 1st of February 2025. Be there this Saturday.